KHASI Students Union West Giant Hills District Unit hinin kasngi kala Ïakynduh ka Myntri ka Tnad ka Koit ka Khiah ka Dr. M. Amprin Lingdo ban Kyrpad Kyntiew Kyrdan ki Tnad Sumar Hapoh ka district kaseng kala Kyrpad ka Myntri ban Kyntiew Kyrdan no ka Barato PHC Shaka Community Health Center lani CHC ka PHC ka ba la Myntri da ka NGO kala Shakri ya khalai teli kishnong la jan southpost ne menta bat kalamat jing namar ka jing nang kiu ha ka jing bun briu kabalatam ka arpwe hajar khat saumut ha ka ju kapor ka seng kala kenturu ka Myntri ban shimkhia halor ka jinglong jingman ka surak kabayalam sha namdong CHC kabalabu jing shikat de yakinong pang kibawan na benta kilat jing Sumar na kalyang ka seng kala Kyrpad ru ka jing tuklar ka Myntri ban penbait no ka jing ka jia hapdeng ki sanshnong haba yade bat ka jing penyeng ka sub center haslarun lani madan ruan